Ka Executive Committee Bathamai jong ka KHADC hapo ka jingalam u Chief Executive Member ubak penyai Sings Iem haka khat nyau tarik nailar araja ar phaulai kalalej bani kendu ya ulat ka jala upagu chauhan haraj Bhawan Shillong ban ai khuble halor ka jing ai jing manjur jong u ya ka Khasi Hills Autonomous Regulation on Control of Market Act kumjuru ban ekran ya ki wede ki mat bakongsan jong ka council ka kenhun ki EM kalaya weru ya ulat banwan ya don bentah ki program ka council kiban salong haki singi banwan habakaran sheklat pathai kubor uba penyat sings CEM ke KHADC ulaong bakani ka ak kalong ka badan kampha haba phai shaka jinglong kerpang jong ka KHADC hapo Meghalaya kababat ya ka riti dustur ban pej ru ya ka yau ka hat kani kamat baka KHADC ka pej ka don jingade ka ba jan bha bat ki paj ba jong ka jela kalekran ru iki anro ki ba sha pan phai baun ai ka jing menjur maria dep pan bet yaki haka juk kapor uba penyat sings ulakam bakani kejing ajing menjur jong ulat ya kani ka bil kalong kejing job jong ka council hak bakala yo ban bat ya kani ka ak bat ru ya ka lan ak nam tang ni kapor kham tam ni phi ki media house na prepare ki ba cover ni ka story ka news menta jan miet te nakaliang jungi kum ka executive committee ka bathmai kabangi khot ka KHDF angi wan menta ka janmiet bani kendu yaulat ke jela Meghalaya Phagu Chauhan menta ka ni ka janmiet ya ka ba ngin yo ban yakran katu kan itali ki mat ki ba kongsan hak be day ba ka kam jong ka council ka baning kong ni wan ban ai khublei ya governor na menta ka we ka bill kabadang syuyo eka jing menjur dang shen kata kadeka Khasi Hills Autonomous District Regulation of and Control of Market Act kaba lalong an menta but kani ka act kumba menela depan brief shifi da EM in charge jong ka market i congress bakalong kabadon kam hadu kata kani ka an namar ba abangi phai ka jing longkerpang jong ka KHDC ke district council hangni po Meghalaya ka ba pej bakmi yaki riti ki dustur khamtam ka yo ka hat ka khai ka khabar ka di ka we ka benta ka subject ka ba ka district council ka pej te bat kani ka bai dei ba ka yo ka hat ka don jing dei ba ba ki bru jungi khamtam ki nongrep te ka jing yo jungi kini ka bill ban asan da governor bat menta kelaan kan long ka jing ku ka ba crown nam ta kinong rep jong kini ki santali ki district ki bahab ka jing pet jong ki KHDC namar ling ba ka ni ka ak la aibor ke executive committee banwan ra ki rules kumno banang kampen janai shushu banang pen bahas shushu ye ki rukom pentrai kam ya ka khai khabar ka jing yadi yathiet hayo hahat lada ka long ka yo jong ka district council lani lada ka long ka yo jong ki hima ki badan kham tam ngi pet tang ni ka yo do ka blong ka we na ka yo ka badan nam ka bala pau bha bat ka bangi jutip kum ka chat pen riu ka yo ka ba pen bit pen biang ka ba pendap ka long ku ka liang ja ya ka chat pen riu khasi te ling ba ka ni ka agru ni suthu bala ban wanra kini ki kendon ki rules banang kham pen janai jing rekam ha ka ni ka yo te bat kiwi ki yoru ki bala nang kha la nang mi khamtam hadin ka jingwan jong ka klam COVID-19 ka bala penlong le si ki babun ki breu ban seng ni la ki jong ki yo ki bentawa per te kani ka andru kan kentup lang ya baro kum kini ki ja yoru kanang makanam don ka jing sha le ben ki sha nyon ben la da ka long yo nong die ne nong thiet khamtam ki nong rap bat kiwi te kata di baning kong ka ba arpat ni keren ru ya governor hakabai dei bat kini ki bills ki ba lapha chani hinrei lapan phai biang daka expert committee jong ka DCA bat ye kini ki bills ru ki ba don menta hangi ban penbit penbiang ban pendap e jingduna bat ye kini ru shen hi nyotuli ka dei ka bills jong ka ilaka department bat kawe di ka klan bill te bat nakalian ka isi ka ba menta ngin shong meeting no marmar ban yo ban penbet ini jingduna
batang sudah penbaik ya kini jinduna ka bede kini ki pratli ki bills bla penpai da ka DCA ling baka expert committee bat ngin yo ban pha biang ban nilai kran yo governor ba habide ba kini ka klan bill ru ban ai ka jing menjur bat ke basutanat ba kum ka isi ngiwan ban ikendu governor bangila syongka slam ba ya ka ba ila penpau ya ka jing kemen ya ka ban ai jing trelang bat ngikum ka council baru ki babun ki bills ki ba ngin nang shna nang ni shkmat banang regulate nang ni ban legislate nang ni shkmat hapo ka house nakaliang governor in ai ka jing menjur kita di kikat tu kat ni bat kebalai pat kebangila invite ru ya governor nam ta ki kindon ki program jong ka council let's say ban inaugurate ikinunu ki project jong council hakini ki khendiat por ki banwan bat ki benai banwan bat nakaliang governor ru la long bakloi ban penpau da ka jingkemen bai kwa banwan ban ya don bentalang bat ni hakta te kita di ki likely ki mat bat ngaso ban long market regulation act amendment parima ban sunda semua ka jiri ka lan ak den ka sila discussions dan lalu kata ka purpose ka dungi ka bangi gendu ka long bang governor baka district council kidon ka jini ka pacan ya a very close relations kataw ka long bala pi pe ba ka provision juga six scheduled the only authority to accept all the bills regulation is the governor. Takadawa jingwan jungi kalong courtesy visit yai, barka jing semungo respect yai, nomor ude hostel head. Lesengan apa dong haka jingi di barka sikshitil. Bagina yo ban brief khendiat kai ka district councils, ngidon kanur ki members, ki shnong, ki hima, ki rai, ki dong, baru ki hap hapo ka, jingpe jingkni juga district councils. But ngidon laga jong la jinglong ga jongi bakerpang kebanyakan safeguard ya ki traditional ki practices ki custom ga jongi leng baka zikshidil bangsunat bo gubernur ula snusu bha ka jingi de barka kamram juga district council bat kumbala ong siam kanang beteng ga jingi de ga jongi kamram de don program nang yo ban invite nang bangin yo ya kapan namada ka jingi jan bat gubernur lagar patu bagi bill ki bangsa Sian expert committee yang saya supply, aku gubernur baru kemudian assembly meeting bil kenang ba, nina ban codify lut, ya ki, haki hima, haki right, kenang ba kaji terikam demi kan long, kat kum ka an berapa kubur harga district councils. Kita kira few things kita bagi discuss mengenai. Ban yo semua kita kaji keli, namar bangi dang yo ya ka sen jong ni ka bill, bar long an dang shen, tela I boru ya ka executive committee ban frame ki rules. Te nakaliang jungi ke isi ni la IT kini ke kam hai EM in charge jong ka market ban nang wanra ban nang slok ban wanra kini ki kendon ki ba fair ki ban long ka jing mentoi ya ka ba shua bangin yo ban pas ke isi te kamut kani meta kan kendon haka stage haka penta ka ba EM charge in hab exercise ya ka main jungi ringkat ka department ki kita ki mat ki ba kham kongsan ki kendon ki ba don kam ha ki ban long ka ji mentoi le si ki nong din ne nong thiet ne ki nong rap ki jungi kani hi ka long ka ba nakaliang EM charge in sa pendepat le si tang shudap kani ka ba in session meeting ka department ki jungi kamu ngila ban ong ru ba kata ka problem ba ide ba tani ka sing ot kilo ta ka pas ya kani ka act kamu kini declare ki bakin long illegal no ki sisin bala don da ka ai kamut ki ba pen khen ya ka ai ki la long bi ai te la ban shim le se la pen shitom ki kan kum kita ki kendon ai ki balapu te pi ki pin sutu ba kani ka issue bat kani ka jing e jong ki nong rep khamtam habide ba ka jing shawat kilo ka ba kha kam shim dei ka badang mentah kan mau hakani ka dem ka jungi arjan khat khandai tang mas inform ka isi kladon ka jing ki nak shpen kan mau pi saus nem tam shwa bat lawan daki nong rep ki seng balang lawan hadu district council ban pensmo ya kata ka jing ka jongki ba nakalang jungi ni hapan le but they ha tu ka snem bala sawan la form ya ka committee ka market farmers committee
but habidi ba katu komiti sami kini kejengkeran ban wara iki bills bangaso ban ai kublai kerpang ye in charge ibabat eka market claim shong thai ila le homework la trishtom ringkat pakai isi berkawai but ki members baru kawai ya kabangin yo ban pass ya kani ka bill pok house claim da don manu ba penuit la yo ban pass but nakaliang ka MDA government ru nadu bakawan kani ka government MDA la shnai kani ka export committee kawai na ka committee ka bampat judan haki senam ki beladap haki por ki beladap kabakan baik banyak tek tangi ki bills ki pass na ka district council but hakani ka export committee la don deki officer na pot DCA la don ki expert na ka law department na ka district council but kiwe ki banyak ajing mud but lingba kani ka export committee la yarap ru ingi ban kampen jana shu ya kinu ki bills ki bangi pass but de haluar kata ngaso ban ong ba menta kasngi ka de ka jingjob ka bangi kwa ban pau shu pai ba kini ki santuli ki district apo jongka jingpai jongke HDC ka wei bani la yo mata dang shen ye ka market act ka ban yarap ikinong rep ki jongi but ka ba arpat klem da kelat kwa ban pensoi pai ba ka jingjob ko ngajat ban rio ka de haluar bani yo ya ka lan act kata ka bor bangin sutu bangi long try sya mengi ya ka kendo ka siap nyoko teli ki senam ki layak ngila don ke district council ka provision ka 6 schedule la ai boring ki MDC ban snaan ban wara ki regulation ki babiang babet namenta ban penklanya ka jinglong try ki jungi ya kendo ka siap ban nyoko senam don ye te dei hadu kani ka term ka bamenta ni yo e kalan ak but kani kalan ak ru kala pensuk bakala long jingker hui pai ba namar ba itu ki brio ki badan kami ka jingkershan hakano no ka kam ba ki don kam si kershan ki bank kershan ka government kershan tang da ka registration ka bakile land records registration hangi ban yo ka land right certificate kilala ban avail yakinu kinu ki jingerap na government na ki bank te hajaka ban le register po sub registrar office jong DC la ne ko state government hapsiu de ki bun lak le setang kuma khendiak i area jaka mentawan hadis council ki siu tang ba ka tu ka ni hajar kilala ban yo ya ka taka sernot ka ba pen scam ya ka jinglong trai jongki ya ka khendo ka siap te kami ka diki artuli ki bil ka ba nakal yang juni semua ban pen pau ba ki pai ba ki ban sung thu ba nilayo shisha ya ka jingjob kum ka council hakini ki khendiak por ki bini don pai